nongïalam ka seng bhalang Achik Progressive Approach, APA, East Garo Hills, ka la ujor pyrshah ïa u kontraktor uba shna torti ïa ka Khelo India Indoor Stadium ha Williamnagar, ba la bei pisa da ka sorkar India. Ki nongïalam kane ka seng ki la ujor ïa ka jingtorti bad jingtrei tang dep rukom da u kontraktor uba shna ïa kane ka jaka ïalehkai ha Williamnagar. Ki nongïalam ki la shem bun ki jingtrei madei mata jong u kontraktor kiba kynthup ïa ka gallery, ka kynroh kiba lah ban buh jingma ïa ki nongïalehkai bad ïa ki paidbah kiba wan ban peitkai ïa ki jingïakob ba bun jait ha kane ka jaka ha ki por ban dang wan. Ki la byrthen ban ujor ïa kine ki jingtrei jong u kontraktor sha ki bor kiba hajrong kiba peit ïa ka Sports Engineering Wing jong ka sorkar jylla. Ki la ong ba kin kyntu ïa ki engineer jong ka Sports Department ban weng noh mardor ïa utei u kontraktor. Kim shym la jer kyrteng ïa utei u kontraktor. Ïa da u nukengkpa biap aro bostu baro ong chief sangde Williamnagar ro East Garo Hills headquarter na chamat kpa Khelo India na rikchak kengkpa Indoor Stadium gallery kengkpa chem. Ïa kon saksa contractor Thurani Rajesh Jetia ngepa mana chem. Chenga da alo ri bai nio ara. Rong rang ni obostha rong rang ni bo maiba quality ar namja. Chenga rong prak prak check kai nio ra ïara. Butha ni khor abak pane agana ndiba Barpeta o Krasha ni khor abak pane agana. Wan chiring oni ko rong chon chon kepa komang aro chips komang, crusher ro chikrem kepa wacham ba crush kha kepa wacham deba ïarang de bang batan rong gemak gemak sa chiring oni sa aro chirang oni sa. Bini keman ïa ni bot awan king kepa video ïa ni ki rong gemak gemak wan chirang o joking kepa ni rong sacham uni keman ïa daldal kepa construction na jakhaleng kepa chips ancheng cement ba rod rang khode, chingni neka nikta de ba engineer ni, check ha gaman ongna nanggen aro ïa ko check ha nio okay tester ongna nanggen. Ongjang ode ïa department ba nirok anio sandio anio bisong ba name rake nirok ba ongna nanggen. Talo chinga ïa neke ha chingni apha dol rang apha organization ni si binikta re ba nion. Rod pa gacham gata neka aro ïa chips rang de gemak kan rong gemak gemak sa. Wan na cement chikna kijak ba chips rara sa. Uni keman ïa ko chinga raken jigala department ba re ba nina nanga dalo site engineer dongja dongja kam khainga ninga ïa na asol main kepa chem foundation ko choinga. Uni keman chinga ïa ko de, accept khana manjau ba rachak na manjau. Uni keman chinga technically chinga expert ong jama ba ïa ko de rachak na manjau. Uni keman engineer ko eba check ha china ni china ta chinga didina ska department concern ko chika Shillong ni State Sports Council ni, department ni mandirang ko engineer rang ko chinga nikna ska ïa biapo adamo jita ko de ïa construction site namgapa bai kamgapa jatna kamjen onggen. Uni keman da alo chinga ïa ni bidingo ïa ko wata chinga jita ko de public ba wi china. Jeko company kam khainga, jeko contractor kam khainga, ïa na chingni knowledge ba sok china, aro an chingni ïa ni ba sok china. Uni keman ïa ni authority chingni district ni DC kita ba, ïa ko nina nanggen ni bo ïa rod kacham ni kita sa neka, ka chip keman kita neka, bai ja shu neka. Uni keman,